Welcome to KBM Review. Nengkong ngakuaban ai kublay kerpang. Ya pi baro ki subscriber ki bala ai jing kershan ya kane ka channel ka jongi. Ha kane ka episode ka bamenta ngawalam shapi ka wai ka suspense mystery movie ka bakarteng ka detective Byomkesh Bakshi ya ka bala ak da Sushant Singh Rajput. Kane ka film kala yo 7.1 out of 10 HAKA IMDb ratings. Bat kumba kandai 100% ki nong pendenkam Google kila itenat bahaya ka. Wat lada Sushant Singh dan shu hakane ka perthai handrei unyai don pat haki jingken mau ki jongi haman bangi yoi ya kano ka film ka bala ak mau kam tam ba ulong ubat bit palat ban ak ya kano ka benta ka ba ushim kane ka explanation ka longkum ka tribute ya Sushant Singh Rajput na ka KBM review. We will always miss you. Tongin ya sedang no ya ka jing batai lengkot Syapang kane ka film ya ka bala ai kerteng ka detective Byomkesh Bakshi. Kane ka film kala sedang na Kolkata ha usnem khat kandai spa sopoar. Hang ne lapen i ya ki Chinese ki badai na ka Green Gang ba kidang ya khayi ya ukanja bat ka kani. Ha kata hi kapor lawan poi sa uwei pat ugang ya uba omsyam lala ban itu bat ula attack ya kita ki Chinese gang. Bat la dong da katari ya ki khmat jong nong yalam ujongki bat la penmat la no yu ula keni lut ru ya kita ki kanja bat ki kani jong kita ki Chinese gang bat ula phet krat no nangta hadin kata la pen ipat ya ka sin jong ka Shanghai ha usnem khat khandai spa sau pulai ha kaba u boss jong kata ka Chinese gang u ya kren bat uta u Chinese u bala matla u ong ba u yang guang ula yap ha usnem khat khandai spa lai po khandai kumno pat me ong ba udang im bat udon hakal kata ha ka jing shisha uta u bala attack ya ki Chinese gang bat u bala pan matla ya u ne u breu u kerteng u yang guang u ne u Chinese boss ula ai hukum ban wat bat ban penyap no ya u yang guang u ong ru ba udah kwa ban yok biang ya kita ki kanja ki kani ki bakila syak keni ha u yang guang la pen i biang hakol kata ba u Ajay Banerjee ula lej ban panjing yarap na u Byomkesh Bakshi u kpa jong u Ajay Banerjee u bakerteng u Bhuwan Banerjee ula ja no na layeng la kumba arbna ye ndrei u Byomkesh Bakshi tre ban yarap ya u Ajay Banerjee u batai kala ba u Bhuwan Banerjee u klem syak kidnap namar bakat haduk mentaru 4 dan bawan dawa pisah uong yok lese ula ngop hakikam auria bat ula pet no bat no rebat no u Ajay Banerjee ula bitar lab ban yok sngow yakum kita kijingkren jong u Byomkesh Bakshi syapang u kpau jong u kumta ula ai shithap yu bat u mi no nangta hadin kata u Byomkesh Bakshi ula lej ya kendu ya ka samla ka jong u ka lila kumba ka jujia haman laki love stories job lane money problem hakane ka love story ru ni yo i ba u Byomkesh Bakshi don ka kam ka jam ka batikna bat ka samla ka jong u ka lila ru kamla shu bandang upslam yo kumta kala ai u da ka card ya tho jongka ka sngusi tangba kamla ban le namar ba ka de ka rai ka bala shim da ki kmi ki kpa ki jongka na ying jongka kila mut ban pen ya tho ya ka bat u atanu u batrei haka hin chemist lab u atanu udeiru upara baile school lang bat u Byomkesh Bakshi handrei kim ju da kham ya kren bha manta u Byomkesh Bakshi ula lej ya kendu ya u Ajay Banerjee ha ka wai ka restaurant ka babun breu bha bat u ong ba u kloi ban yarap ban penwat ya u kpau jong u haba u Byomkesh Bakshi ula plate ya ka senduk jong u kpa jong u Ajay Banerjee ula lap ya ka wai ka bon ka ba shipho hajar ka ba dei ha ka kerteng jong ka Kamla Devi ka de ka lok ka ba ar jong u Bhuwan Banerjee u Byomkesh Bakshi ula tip ru ba u Bhuwan Banerjee uju kerni bha ban bampan bat ki musli ban khle pan ru uju shnahi dalade handrei lap ya ka senduk baki jubu pan hangta ha ka sngi ka babut u Byomkesh Bakshi ula lech shakawai ka lodge ha ka ba u Bhuwan Banerjee uju smart ban wan sakai teng uju trei ha ka wai ka private factory ka badon shatahi u Byomkesh Bakshi ula ya kenduru ya u Dr. Angkul Guha u ba penyaj ya kata ka lodge u Byomkesh Bakshi u ya kenduru ya u Ashwini Babu bat ya u nong khayi kanja barat ba u Mr. Kanai iba deiru ki roommate jong u Bhuwan Banerjee haba u Byomkesh Bakshi ula keli sepang ka senduk ka baju bu pan u Bhuwan Banerjee u Ashwini Babu ula kham tiang u Byomkesh Bakshi ula yo i ya kata ka jing tiang ka jong u bat ula tharai sniu ya u na kata ka daw ha ka por men miet
ula lej sya kamra jong u Ashwini Babu bat ula lap ya kasenduk Babu Pan u Bhuwan Banerjee. Hakata kasenduk ula lap ru badon daki dawai bat kapisah katu kat ne tengka. U Ashwini Babu ula tu ya kata kasenduk na u Bhuwan Banerjee namar ba mauru ula kerni ka bampan kum u Bhuwan Banerjee hi. U Byomkesh Bakshi u yathu ya u Dr. Angkul Guha ba u Bhuwan Banerjee ula ino ya kata kasenduk Babu Pan kidawai bat kapisah kabamut hakata hi kamit ula perkhat ban wan phai biang shani hanrei u klem wan phai shu kata kamut la don ba penyap dosmon ya u Bhuwan Banerjee u de u chemistry topper haswa bu unwan shani ula ju trei ru hapok ka hin chemis hanrei u trei kum u wat u Dr. Guharu tim hanrei omdon ba shania ya kajingkren ka jong u Byomkesh Bakshi u Byomkesh uong ba hakawai kasngi andala lap ya kamet yap jong u Bhuwan Banerjee barok kin sakendit lut pat kin sanget ya ka ka bangala ong haki hakasngi ka babut u Byomkesh ula lap ya ka jakatrei haka baju trei u Bhuwan Banerjee pat ula tim ba uju trei haka chemical factory jong u Gajanan Sikdar u Byomkesh Bakshi ula lej kata ka factory ban ya kendu ya u Sikdar u bade u trai henrei ulap ba ka factory ka khangtala ula ya kendu ya ka log jong u Sikdar ka Angguri Devi kani kadai kabalawan naranggun haba u Byomkesh Bakshi ula sedang tokit ya ka syapang u Bhuwan Banerjee kala syap tiang bat kala buri ya la kapos bat ka ong bakam itu ya utau Bhuwan Banerjee ka Angguri Devi kadai ka actress ka baju ak haki film bat ki theater play kat bakarang shooting ya kawai ka scene jong kawai ka film Byomkesh Bakshi ula lej sya make up room jong ka bat ula check ya ka purse jong ka bat ula lap ya ki shiti haka bala blackmail ya usikdar henrei ya kita ki shiti om syam la tho dakakti henrei la syukap na ki kot khubor phareng bat la ta hangta haba u Byomkesh Bakshi ula ya kren syapangkani bat u Dr. Guha utip badai tang u Bhuwan Banerjee hi u baju smart ban pulih kot khubor phareng haba la talasi ya ka kamra jong u Bhuwan Banerjee u Byomkesh Bakshi ula lap ya kita ki kot khubor phareng ya ki bala daftar kani kala pausyai ba u Bhuwan Banerjee ujuk blackmail ya u Gajanan Sikdar nakata kadaw lese u Sikdar ulangya no bat ula phawan ya u Bhuwan Banerjee sya factory bat ula penyap no ya u hangtahi hakasngi ka babut u Byomkesh Bakshi ula lej kendu ya u Sikdar ba unyo jing tip shu sya phang jong u Bhuwan Banerjee hangta u yo i ba u kunru jong u Sikdar u ba kerteng u Sukumar ula ya lum kawai ka jing yalang pajba ba umut ban seng da kawai ka political party jong la jong u Byomkesh Bakshi u ong ya u wei u police guard ba u wan na ka special branch ba u kwa ban tokit ya u Gajanan Sikdar nakata kadaw u ong ya u ba unap khnang habar u Byomkesh Bakshi u yo i baladon ka jingyan ya hapdeng u Gajanan Sikdar bat u Sukumar haka jingdom ula ong ya u Sikdar lada phimsya bangan seng da ka party jong la jong ngan sa penyap sendon ya pi hadin bala deb berngem ula lej no nangta u Byomkesh Bakshi pat ula kendu ya kapara jong u Sukumar ka Satyavati haba u Byomkesh ula tokit ya u Sikdar syapang ka jingyap jong Bhuwan Banerjee ki briu jong u Sikdar kila tan ya u pat kila be no ya u syabar hadin jong kane ka sin u Byomkesh Bakshi ula lej kendu ya ka Angguri Devi ka long ka babhabriu hadu kata-kata baka kerteng Angguri Devi kam ya hapsyu bat ka dur ka babhabriu ka jongka u Byomkesh Bakshi u keli ya ka balai ha ka to kasngi phitieng maria yo sngo ya ka kerteng jong u Bhuwan Banerjee ka Angguri Devi ka yathu bakat to ka nesngi mansua u Bhuwan Banerjee ula wan ya kendu ya u Sikdar bat kila ya kran shis lembha ha kawai ka kamra haba u Sikdar ula mi no nakata ka kamra ula i syap tieng hadu kata-kata bat hakasngi ka babut hi ula khang dam no ya ka chemical factory ka jong u hadin kata u Byomkesh Bakshi bat u Dr. Guha kila lej sya kata ka factory ban lap ya ka jing shisha henrei kat ba kidang persang ban penpat ya utala lawan no arngut kinong apa hara hangta ban laj na kini kinong apa hara u Byomkesh Bakshi ula suthok u ong bangiyawan na ka red control department ban penyap ya ki knai ki badon hapok jong kani ka factory u ong ru bangidon ka bi ka bakhlain bor hadu kata-kata babaro ki knai kindu jajlut ula penbiye ya kita kinong apa hara bat kila yo lat ban rung syapok jong kata ka factory hangta kila lap ya ka met yap jong Bhuwan Banerjee hapok jong kawai ka machine ka bahe
u doktor u yathu baka jing penyap ya Bhuvan Banerjee kalong ke ba ishar khai hadu kata namar la le dusmon seba palat ya kat kum kidak kishin ki bala pau haka met yap ka jong la ot nengkong da katari ke ba nep ka rendang jong bat la penklat ya ka kli ka jong na ka met ka jong bat la tar nadu rendang hadu ka kepo da katari Ajay Banerjee ula sengusi shisha bantip ya kata bat ula keli ya Byomkesh Bakshi mano bat balai bala penyap dusmon kumne ya ipa jonga haka step ke babut Byomkesh Bakshi ula tip ba usigdar uklem penyap ya Bhuvan Banerjee namar ba kata ka shithi ya ka bala pha blackmail ya usigdar ka por jongka ka de nyau shiteng hendrai ka kot khobor phareng pat ka jupoi haloch ha ka por phrash teng man la ka step kata kamut ka stamp ka badon ha kata ka shithi ka de ka duplicate stamp don ki bala plan khnang ban sha kan no usigdar Byomkesh Bakshi ula lej ra ya baro kita ki sakhi sabut bat ula lej ai ha officer bilki ba on yo pelaj no ya usigdar ha ka sngi ka babut Byomkesh Bakshi ula lej mi shaying jong usigdar ban tip ya ka jing shisha Henry ka angguri Devi kala yalam no yu syakawai pat ka kamera bat kala khang no ya ka jing khang jong kata ka kamera bat kala sedang ban seduce ya Byomkesh Bakshi kala kisru ya Henry Byomkesh Bakshi ula pelaj ya lade naka bat ula lej sya kamera jong usigdar hang ta uyoi ba usigdar ula kelon rengkat bat kasuki kat ba udang bam jing bam bat ula kerthat hamadan Byomkesh Bakshi ula keli ya balai ba Bhuvan Banerjee uwan ya kendu ya phi bat ka ei ka ba phila ya keren bat usigdar ula persang ban yathu ya Byomkesh Bakshi Henry haswa ba un yathu ula khlat no lawan officer bilki hangta bat yathu bala don ba IB haka bam jong usigdar officer bilki suspect ya Sukumar badairu khunru jong usigdar namar kato kat nisngi menswa Sukumar ula yania baru sigdar bat ula berngem ban penyap no yu lada umsya ya Sukumar ban seng da ka political party jong lajong haka ju ka por ki pulit ki lap ya ubilor bi hakamra jong Sukumar Henry Byomkesh Bakshi uong bat don ki bamut ban pengat khnang ya Sukumar haka ne ka kes namar lada de ba Sukumar penyap ya sigdar da lele unombu ya ubilor bi hakamra lajong Byomkesh Bakshi ula wan phai no sakalos ka ba uju sa bat hangta uyo ya kawai ka parcel ka balabu da doktor guha ya doktor guha ula le jingle shabar bat unsa wan phai andal akut ka jing rakhe ya ka basant panchmi Byomkesh Bakshi ula plit ya kata ka parcel bat ula lap ya ki fake stamp hangta kani kala pau sai kedar bade doktor guha upala pha sithi sha usigdar bat ya Bhuvan Banerjee la penyap da doktor guha he ka Satyawati kalawan ban panjing yarap na Byomkesh Bakshi ban yo yarap ya hunmen ujongka Sukumar ula ja no na layeng la bun sngi menta kumta Byomkesh Bakshi ula sedang ban wat ya keleng bat uyo jing tip ba Sukumar uju wan berobor ha uwe dentist kerteng ubatan we Byomkesh Bakshi ula lej sya klinik jong ubatan we ban ya kendu ya Henry ka receptionist jong uta dentist ka yathu ba ubatan we uju lej hikai Japanese hadin ka khar baje man la kasngi kumta ula pan ya ka address jong ubatan we bat ula lej ya kendu ya haka jaka ka ba udang hikai Japanese Byomkesh Bakshi ong ya ubatan we ba ukwa ban nang Japanese bat de Sukumar ubal apha yaki ubatan we ula keli yaki kan nongut ki breu pinut ban penyap naka benta ka ne ka ri ka jongphi Byomkesh Bakshi ula sngutu ba haka sngi basant panchmi kan sadon ka ka jingjia ka basharkhai kine ki breu baro ki don ka jingya de iwe na iwe lane ngila ban ong baki long interconnected doktor guha Sukumar bat dentist batan we hadin kata ni yoi ba doktor guha ulawan phai no haswa jong kasngi basant panchmi hi bat Byomkesh ula tip na doktor guha bade mauhi bala penyap ya Bhuvan Banerjee bat ya usigdar doktor guha uyathu ba Bhuvan Banerjee ude unong shet kala ya kari bat usigdar pat ude unong thok unong lamler ya ki balui uong ba ule ya kane nakabenta kari bat kajaj benreu uong ba ukwa ya Byomkesh Bakshi ba un yasnok tilang bat ban yele persya ya ki pareng nakabenta ka jinglai lut jong kari India namar haka jing yakun ki pareng bat ki Chinese ki nongkol kata ki la sya nyon ben shisha hadu kata Byomkesh Bakshi ula tip na Ajay Banerjee
bahaswa ba ubuan Banerjee untrei haka factory jong ugajanan sigdar ula trei haduk pras nem kum u head chemist haka hin chemist factory henry ki nong penyat jong ka hin chemist hila be kam no yu namar ba ujuk pendon kam daka kani haki formula jong u bat haba ki breu ki di dawai ki long kerni no kat ba kidang ya keren sepang kata la 1 point no u Ashwini babu hangta bat upan ya ka senduk babu pan ubuan Banerjee na Byomkesh namar ba ula kerni ban bampan bat datang kata ka senduk bu pan jong ubuan Banerjee hi kabala ban penhun ya kata ka jingkerni ka jong u haba yo i ya kane Byomkesh Bakshi ru ula sedang ban perkat AA bat ha kata hi kamiet ula lej sei uwe upan na kata ka senduk bat ula bam hadin kata ula sngobu aj bat ula thiano ha ka step ka babut Byomkesh ula ra ya kata ka senduk bu pan jong ubuan Banerjee ban lej phak test ha ka laboratory jong u atanu ude ubreu ubala jan poi ya tho bat ka samla jong Byomkesh Bakshi hi Byomkesh Bakshi ula phak test ya uta upan bat ya ka blood sample ka jong u ka report ka ya thu bala lap heroin ha ka snam jong u henrei ha uta upan masala pat omshom la lap heroin une u heroin ude u drugs une u heroin u long uba pertam namar habala di ya uru lada test umlam haka lab test ru umlam ulong uba nyar ban yo bat ulong uba remdor hadu kata-kata Byomkesh Bakshi ula keli na unong khayi kanja ukanai syapangki breu ki baju di ju thit yakum uta u heroin baremdor ukanai ula yalam ya Byomkesh Bakshi syakawai ka jaka pamut ban penya kendu ya uwei udilar henrei ki pulit ki lawan no hangta pat ki lakem no ya Byomkesh Bakshi bat ya Ajay Banerjee Byomkesh Bakshi u yathu ya officer bilki pa ubuan Banerjee ula shna ya uwei ujaj drok hakol kata bala da pendon kam ya uta udrok wat lada test katno ru omla ban lap ya ka jing sma ne ka jing don jong u hakamet henrei la ban syam tang lada test ya ka snam he u officer bilki u yathu yu syapang ka green gang bat u yang guang ula wan khnang sekol kata ban khayi kancha bat kani bat ula long ru unong khayi barat ba jong kini ki arjat ki jingdi ba pen bu aj hapo kolkata henrei hakawai ka sngi la don ka jingyele ka bajur hapleng ka green gang bat u yang guang bat hakane ka jingyele ka green gang kala yo pniyap no ya u yang guang henrei ka basngo lengo pat kalong ba u yang guang ula wan phai biang hakawai ka sngi bat ula hijack no ya kawai ka jhat jong ka green gang ka bala kit hadu sanspa kilogram ukani hadin kata Byomkesh ula lap ya kawai ka map bat ula tip ba usukumar doktor guha bat u dentist batanwe kila ya subuj ban le AA bat syakawai pat ka jaka uyang guang ru ula plan AA na ka benta uta ukani basan spa kilogram ban kham tip shu syapang uyang guang Byomkesh Bakshi da ka jingyarap jong ukanai ula lej ya kendu ya uwei unong yalam jong ka green gang une unong yalam jong ka green gang ude uju ya ubala penmat la da uyang guang Byomkesh Bakshi ula pen i ya ka map jong ka wa ganga ha unong yalam jong ka green gang bat ukeli ya u bakine ki dang ki balabu haman lagi station basange ka jhat ha ka wa ganga kimut ayu uta unong yalam jong ka green gang u yathu ba uyang guang uju penyar ya ki mar jong u hakine ki station namar ba uju supply ya ukan jabat ya ukani lengba kane ka wa ganga he uyang guang ula ya selalang bat ki Japanese bat ula don ka jing temu ban penjot ya ka Kolkata barok kawai kenang ba unyo ban sensyar ya ka umut ban penrung ya ki Japanese syapok Kolkata lengba kini ki lenti jong ka wa ganga ki ba uju khayi kanja ki Japanese army ru kiju ya khayi kanja bat kani bat uyang guang ude ubalawan naranggun bat hakas ngi ka babut kala dei kasngi basan panchmi bat kila don ru ka jing temu ban attack ya ka Kolkata hakas ngi basan panchmi hi Byomkesh ula kan mau baka angguri devi ru ka de naranggun hi haba Byomkesh Bakshi u ya kendu ya ka angguri devi ula tip baka de ka samla jong uyang guang bat kai ij bhaya u kala wan rengkat bat uyang guang hi naranggun sa Kolkata kala ya syam khaddu e ya uyang guang saus nem menshwa henrei hakawai kasngi uyang guang ula phak kubor saka baka de ban penyap no ya usikdar bat ka angguri devi ru kala khle da kabi haka sup jong usikdar bat kala penyap no ya u Byomkesh Bakshi ula yo lum shibun ki jingtip syapang jong uyang guang
bat ula phakwan ya kendu ya barok hakawai ka jaka ki balayawan hakane ka jing ya kendu kidei u Dr. Guha, u Sukumar, ka Satyavati, u Japanese dentist Batanwe, bat ka Angguri Devi. U Byomkesh Bakshi u yatu ba barok kila syasyat ke lalut. U Sukumar u baju perkat ba u yale na ka benta kari. Banban ka jing yale ka jong u kamdei na ka benta kari. Hendrei ka de ka drug deal. Bat u bala pensit ya u haka kerteng jong kari u de u yang guang hi. Ula im ya ka jing im kum u Dr. Guha. Bat u bala le ak kum u ba ijri. U bala isen e ya ki nongpang ki baduk. Bat ula im hapleng jong ki kum ba saus nem e. U de u Dr. Guha hi u bala pensit ya u Sukumar ba un seng da ka political party jong la jong. Bat ban yele persya yu pakhna u jong u gajanan sikdar. Ka jing shisha ka jong Dr. Guha lani u yang guang kala pau peleng hakmat jong baro khat arsne mensua u yang guang ulawan naranggun sa Kolkata bat ka bait ka jong u ka Angguri Devi bat ula poi yasho bat ka Green Gang hakane ka jing yasho baro ki perkhat ba u yang guang ula sya penyap ha ka Green Gang hendai ar benai hadin jong kata ka jing yasho u yang guang ula penkela kerteng no yalade da u Dr. Guha bat ula le da ka lodging business ula ya sela bat u Banerjee bat kila shna ya uwoi u drog haka factory jong usigdar une u drog heroin ulong u barem dor hadu kata u yang guang ula dep kular ya ki Japanese ba un yarap ya ki ban attack ya ka Kolkata bat ki Japanese ru kila kular ya u bakin sya ya u ban penyar ya ka jing khayi kanja bat kani ka jong u haka leng saudong jong ka Kolkata klem kano ka jing penwet u Banerjee ula le ya thu ya usigdar baki jushna heroin hapo factory jong u nakata kadaw usigdar ula septieng bat ula khang dam no shisendon ya kata ka factory ka jong u haba u Banerjee ula kantaj ban yarap ya u yang guang ban shna ya uta u drop baremdor u yang guang ula bitar bat ula penyap no ya u bat ula blackmail ru ya usigdar da ka bapa da ki shithi kini baro kidei ki bala plan da u yang guang sudah ka Angguri Devi ka persyang ban khang ya u yang guang ban attack ya ka Kolkata hendrei u yang guang ula penyap no ya karo u Byomkesh Bakshi ula ai signal ya u kanai ba un penpa da ka siren pulit u Byomkesh Bakshi u yathu bakat syabak ki Japanese kinlej ki sipai kin ap lupa ya ki namar ba ula de pentip lupa ya ki pulit haka ju ka por ka Green Gang ru kala poi hangta namar ba ki kwa ban yo kem ya u yang guang u Byomkesh Bakshi u ong ya u Batanwe ba un pensange ya ka jing attack ya ka Kolkata bat u Batanwe ru ula lej no nangta kala don ka jing yale ka bajur hapdeng ka Green Gang bat u yang guang ka Green Gang kala kem ya u yang guang bat la ra no yu syak ka wei pat ka caka ka jing yakun ka jongki kala akun no bat u Byomkesh Bakshi ru ula pelaj ya ka Kolkata na ka jing sya attack u Byomkesh Bakshi ula keli ya ka Satyavati la ka tre ne am ban ya tho bat u ka Satyavati ru kala remoin bat ka ong hooj ngatre syak ka wei pat ka jaka u nong ya lam jong ka Green Gang u ong ya u khun jong u bo undung da ka tari na ki khmat jong u yang guang bat bo un pen matla no yu shisendon hendrei uta u khun umnut Satya ban le kumta u khnyu ki kti u yang guang ula bat ya ka kti jong u bat ula dung hi yalade na ka wei ka khman u kni no ya kata katari na u bat ula dung penyap ya baro kita ki gang khaddu e ula penyap no ya uta u nong yalam jong ka Green Gang ru bat ula laj biang sasisien pat kumta kani ka film kala kut no hang ne hi te parlong kumno phias ngo ya ka jing batai lengkot ka jonga shaphang kani ka film detective Byomkesh Bakshi sngo baban drop eki comments ki jong phi ha ki comment box ha kani ka film phin yo I ya ka rukom ak ka ba pher ka jong Sushant Singh Rajput he was a great actor un yai don ha ki jing mut jing perkhat ki jongi shilenter ki sngi will miss you Sushant nanga bat na ki viewers ki jonga khublei shi bun parlok ba I lada pia internet iki program ki bang ya pen I hang ne nga kerpat jur ya phe ba phen ya ai ka jing kershan ka ba pura ka jong phe da ka ba like bat share ya kane ngin sa ya shem biang ha ka wei pat ka episode khublei shibun khublei shi hajar ngo